To nga ainguh ïa U Blei mynta ka sngi ba nga la lah ban wan biang sha phi ïa ka ban ai biang ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad kine ki hynñiew tylli ki jingkhawai niam jong ki Jiw. Bad haba nga la hikai ïa kine baroh khoit, nga la poi mynta sha kane ka jinghikai kaba kut, ha kaba nga don sa tang ar tylli ei ei ba ngan kren. Te nga kwah ha kane ka por ba haba nga kren ïa kine ki jingkhawai niam jong ki Jiw, ba phin sngewthuh biang ba kine baroh ki don ka jingmyntoi kaba kynja mynsiem. Te ngin ïa poi mynta sha ka jingkhawai niam kaba khatduh jong ki Jiw. Namar nga hikai ïa phi ïa ki san tylli, ïa ki hynñiew tylli ki jingkhawai niam jong ki Jiw. Bad nga la dep ong ba saw tylli na kine ki dei ki jingkhawai niam kiba la dep jia ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingkhawai niam jong ka jinglait, ka jingkhawai niam jong ka jingrakhe ïa u kpu ba khlem thiat, ka jingkhawai niam jong u sohnyngkong, bad ïa ka jingkhawai niam jong ka Pentekost. Kine baroh saw tylli ki dei kiba ki khun Israel ki ju leh man la ka por. Bad ïa kine la pyndep ha ka Testament kaba thymmai. U Jisu la ïap, ïa u Jisu la tep, ïa u Jisu la pynmihpat, bad ïa u Mynsiem Bakhuid u la wan sha kane ka pyrthei. Na kata ka daw mynta ka sngi haba ngan kren ïa kane ka jinghikai sa shisien, nga la dep kren ruh mynhynnin ka sngi ha ka jingïadei bad ki trumpets lane ka jingkhawai niam jong ki turoi, ha kaba ka kren ïa ka jingrong noh ka jong U Trai. Bad nga la kren ruh ba hadien jong ka jingrong noh ka jong U Trai kan sa wan kane ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist, kaba kren katkum ka jingkhawai niam jong ki Jiw. Ka dei ka Day of Atonement lane kata kaba ki ong ka Yom Kippur ha ka ktien Hebrew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka dei ka jingpynïasuk ka jong U Blei, ha kaba kumba ha ka Testament kaba rim la pynïasuk ïa ki khun Israel da ka jingïap jong uto u langbrot, bad da ka jingpynïap ïa ki langbrot hapoh ka tabernacle, bad nangta shuh shuh hapoh ka temple hadien jong ka tabernacle. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga la dep batai ïa kato ba baroh ka thew shaphang ka jingwan arsien ka jong U Trai, ba U Trai un wan sha kane ka pyrthei ïa ka ban pynim bad ïa ka ban pynlong ïa ki khun Israel ba shisien pat kito kiba sah ka jingïoh kynti ka jong U Trai, kiba dang sah ki remnant, kin ïohi ïa uta uba ki la sum, bad ba kin ïa ïam sngewsih, ba kin kylla kaba mut, kin pdiang ïa u kum u Messiah. Bad kata ka dei kaba nga la dep kren, bad mynta ka sngi ngan poi sha kane ka feast kaba ngan kren lehse ka dei kaba khatduh jong kine ki feast. Wat lada ka dei kaba khatduh, hynrei ngan kren khatduh ïa kane, bad lashai ka sngi ngan sa pynkut ïa kane ka jingkren ha ka jingïadei bad ki hynñiew tylli ki jingkhawai niam jong ki khun Israel. To ngan pyni ïa phi ha kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei, ba kane ka feast kaba khatduh kaba la ai kyrteng ïa ka ha ka Bible, ha ka Testament kaba rim, ka dei ka feast ka jong ka jingkhawai niam jong ki ïing trep, lane ka jingkhawai niam jong ka tabernacle. Haba ong tabernacles ka mut ki dei ki booth, ki jaka shong shipor, ki ïing trep, ki jaka kiba ki shna shipor ïa kaba kin ïashong. Da phin pule ïa kane, phin lap na ka kitab Leviticus. Te ngin ïa peit na ka kitab Leviticus, ka lynnong kaba 23, ngan pule na ka dkhot kaba 34. Ka ong ïa kine ki ktien. To ngan pule naduh dkhot ba 33. Bad U Trai u la kren ha u Moses, u da ong, to kren ha ki khun Israel, to da ong, ha ka sngi kaba 15 jong une u bnai ba hynñiew, ka long ka jingkhawai niam ki ïing trep haduh hynñiew sngi ha U Trai. Ha ka sngi kaba nyngkong kan long ka jingïaseng bakhuid, phin ym leh ïa kano kano ka kam. Hynñiew sngi phin kñia da ka jingkñia da ka ding ïa U Trai. Ha kaba phra sngi yn long ka jingïaseng bakhuid ïa phi, bad phin kñia ïa ka jingkñia da ka ding U Trai. Ka long ka sngi kaba kyntang, phin ym leh ïa kano kano ka kam. To ngan ym da pule jrong, namar ngin sa pule sharum. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan kren nangne ka dei ba kane ka dei ka hukum kaba U Blei u hukum biang ïa ki khun Israel, ïa kaba kin leh ïa kane ka jingleh niam kaba khatduh. Ba kata ka dei ka jingleh niam jong ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Phi, ïa kane ka jingkhawai niam ki khot ruh ïa ka ka Sukkot ha ka ktien Hebrew. Ka dei ka jingkhawai niam kaba baroh shi taïew kaba ki kynmaw. Sngap bha ïa kata. Ki khawai niam baroh shi taïew, ki kynmaw ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ki kpa tymmen jong ki, kaba ki ïaid kumba 40 snem naduh Egypt ba kin poi sha ri Kanaan. Ka dei ka kynja pilgrimage, ka dei ka jingïaid, ka journey, ka dei ka jingïaid pilgrim, ngan buh da ka ktien, kaba ki ïaid, ha kaba ki celebrate ïa kane na ka bynta ban kynmaw ïa ka jingïaid lynti jong kito ki 2 million tam ki khun Israel ha ka ri khlaw. Ïa kane ka feast lane kane ka jingleh niam jong ki ïing trep, ki leh hadien san sngi jong kato ka jingkhawai niam jong ka jingpynïasuk lane ka atonement, ka Day of Atonement. Bad dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi, phi dei ban sngewthuh ïa kane, ngan batai khyndiat. Ki Jiw haba ki leh ïa kane ka jingleh niam, ki shna ïa kito ki ïing kiba long temporary. Ki shna sha lum sha ki jaka rep, bad nangta de ki shna sha lum sha pynthor. Bad ki shna shipor ïa kine baroh shi taïew ki shong. Bad ki shna ïa kine da ki dieng tlai, bad nangta de ki tap ïa ki bad ki pynwandur ïa ki hangto hapoh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei ruh ka jingkynmaw haba ki mih na la ïing ban leit sha kane ka jaka ban tei ïa kine ki ïing trep shipor, ka dei ka jingpynkynmaw ruh ïa ka jingpyllait ka jong U Blei ïa ki, ka deliverance ka jong U Blei ïa ki nangtai na ka ri jong ka jinglong mraw da ka ksangkti ka jong U Blei. Ha kiwei ki kyntien nga lah ngan ong ruh, ngan bteng ïa kane, ka dei ruh ka sngi jong ka jingainguh, ka dei ka thanksgiving, ka dei ka jingainguh kaba ki celebrate ïa ka ban ïa mih lut sha kine ki ïing trep. Ki Jiw ki ïa mih, nangta ki shong ki ïing trep, nangta de ki ïa bam ki ïa dih. Ka dei ka celebration, lehse kata ka jinglehkmen kaba ki ainguh ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ba kumno da ka kti kaba don bor ka jong u, u la ïalam ïa ki khun Israel nangtai na ka ri jong ka jinglong mraw. Bad nangta de ki la poi ha kane ka jaka ïa kaba U Blei u la kular ïa ki, ka ri jong ka jingkular. Bad mynta ynda ki leh ïa kane ka jingleh niam, ki pynlong ïa ka kum ka jingainguh, ka dei ka Thanksgiving Day, ka dei ka sngi jong ka jingainguh kaba khraw. Bad kane ka dei ka festival kaba ki leh da ka jingkmen kaba khraw. Ka dei ka festival ruh, ngan ong kumne, ka dei ka jingkmen kaba khraw kaba ki leh ruh ïa ka festival jong ka harvest, ka jingot kaba khraw. Dei na kata ka daw kane ka festival ka dei kaba khraw tam, ka dei kaba kut, ka dei ka jingkhawai niam kaba khraw ha ka jaitbynriew Israel. Phi, lada phi pule kane phin sngewtynnat haduh katta katta, ngan pyni ïa phi katba lah. Lehse katba lah hi ngan ym ïaleh ka ban pynjrong palat. Hynrei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ka dei ba phin sngewthuh ka dei ka por kaba kmen, ki ïoh shuti, nangta ki ïa mih baroh shi taïew, hynñiew sngi, nangta ki ïa shong hangto hapoh lum, ha ki lum, ha ki pynthor, nangta ki ïa shna ïa ki ïing trep, nangta hangto hapoh ki ïa pynbiang ïa ki rukom bam, ïa ki jingbam. Bad nangta ynda ki ïa pynbiang ïa ki rukom bam, nga kwah ngan ong ïa phi, sngap ha ar tylli kiei kiei kiba nga kwah ngan pyni ïa phi hangne, lehse phim ju tip ïa kane. Kane lehse ka dei kaba nga la study, nga la wad, bad nga la peit bha ïa ka rukom leh niam jong ki, ha kano ka rukom ki leh niam ïa kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat, ka dei kaei kaei kaba khraw ïa kaba ngin tip, namar ka don ka jingmut kaba kynja mynsiem ha lyndet jong ka. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kane, phi tip ne em, ngan pyni ïa phi haba ki celebrate ïa kane ka jingkhawai niam. Hooid ki shna ïa ki ïing trep, hooid ki mih na la ki jong ki ïing, don ki bym mih na ïing, ki shong ha ki temple, bad nangta ter ter ki ïaleh ïa kata. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kawei kaba ki leh, nga kwah phin tip ïa kane, haba ki leh ïa kane ka jingkhawai niam, kawei kaba ki celebrate hangne ka dei, don ar tylli kiei kiei kiba kham khmat. Bad ngan pynshai kine ki ar tylli kiei kiei kiba kham khmat ha kaba phin lyngngoh, namar kane ka rukom leh niam ka dei kaba Ki Jiw ki leh ïa ka ha ka rukom kaba U Blei u la buh kyrpang. Bad hadien nangne ngan sa pyni ïa phi ïa ka jingmut kaba kynja mynsiem. Da phi pule kane phi lap ba ki leh kumno ynda ki celebrate ïa kane. Kaba nyngkong eh ka dei hadien ba ki la shna ïa kito ki ïing trep, hadien ba ki la pynbiang lut ïa ka bam ka dih. Phi tip jia aiu? Ki wanrah ïa ki jingshai, ki kynja dong Musa kiba rit. Bad nangta de ki pynïeng ïa kito ki mombati, ki sharak kiba rit ba rit. Nangta ki buh sawdong jong kato ka jaka. Bad ki ïa thang ïa ki jingshai hangne. Bad ynda haba ki thang ïa ki jingshai, baroh ka lum ka wah ka shai lut da ki jingshai kaba mih na kine ki ïing trep. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda la dep kane, ki la thang ïa kine ki jingshai. Haba ki leh mynta ki leh ha ka temple, ka mut ba dang ha kito ki por ba ka temple ka dang don, ki leh ha ka temple ruh ïa kine, ki thang da ki jingshai, ki thang da ki mombati, ki thang da kito ki sharak, bad nangta de ki pynmeh sah ïa ki da kito ki torch. Ynda la dep kane, nga kwah ngan ym kyrkieh, ngan pyni shuwa ïa phi ïa kane ka rukom lehniam. Ynda la dep kane, u lyngdoh u leh kawei ka kam, u shim ïa ka um. Katkum ki jingthoh nga ïohi ba ki lyngdoh shim ïa ka um nangtai na ka pung Siloam. Bad haba ki shim ïa kato ka um na ka pung Siloam, u wanrah ïa ka shapoh jong ka temple. Bad nangta u leh kumno? U theh ïa kato ka um na ka pung Siloam. U leit theh hapoh kito ki tiar, ki khiew rnong, ki khiew rupa, nangta ki khiew ksiar kiba don hapoh ka temple, kiba don hajan jong ka duwan. Bad ynda u la dep theh ïa kane, ki pynlong ka jingrwai, ki pynlong ka jingshad kmen, ki pynlong ka jingmane kaba shisha ïa U Blei. Ngan sa pule kata shadien. Sngap, ngan pyni ïa phi kane. Bad ynda la dep ïa kane, phi pule na kane ka Bible, ynda ki la dep leh ïa kane, ki la thaw ïa ki ïing trep. Bad nangta de ynda ki la dep thaw ki buh ka miet. Nangta de ki don kiba sah miet ruh hangne. Nangta de ba ki sah miet hangne, ki ïa shong hangne, ki ïa bam, ki shet ïa kito ki jingbam kiba katkum kito ki jingbuh beit. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki don ki jingbam kiba, lehse, ki uwei na pdeng jong kita ki jingbam dei u kew barley. Bad hangne ki ïa bam, bad nangta de ki ïa shna ïa kito ki kpu, nangta de ki ïa bam ïa kito ki soh, ki jingmih na kito ki jingrep jingriang. Bad ha kine ki jingïabam, ki ïabam ha ka jingshai jong kine ki sharak kiba ki la pynïeng hangne, kiba meh baroh shi miet, kine ki torch ki meh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei ban sngewthuh ïa kane. Ynda haba ki thang ïa kine ki sharak, bad haba ki pynmeh hapoh jong kine ki ïing jong ki, ka don ka jingkmen kaba khraw ïa ki khun Israel haba ki leh ïa kane ka feast. Kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, baroh kane ka jingleh ha ki khun Israel ka dei tang ka jingleh niam. Hynrei wat leit klet, kane ka jingleh niam ka don kaba U Blei u la da buh kyrpang ba kan don ka jingpynpaw, ka jingmut kaba kynja mynsiem ha ka Testament kaba thymmai. Phim tip kane ka thew ïano ba haba U Blei u pyllait ïa nga bad ïa phi na ka jinglong mraw ha Egypt, bad hadien ba U Blei u la pynïaid ïa ngi hapdeng jong ki jingeh kiba bun, hynrei U Blei u la shah ïa ngi ba ngin ïa don ka jaka ha kaba ngin shakri Blei. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, haba ngi shakri ïa U Trai, ngi dei ban don kine ki sharak, kine ki jingshai. Bad kine ki jingshai ka thew ïano? Kine ki jingshai ka thew ïa U Jisu Khrist. Ka thew ïa U Jisu Khrist u Messiah, u ban sa long ka jingshai sha ki Jentil. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por. Ba haba ki leh ïa kine ki jingleh niam, ki thang ïa kito ki sharak. Bad ka sharak ka thew ïa U Jisu kum u Messiah, u ban sa long ka jingshai sha ka pyrthei, bad u ban sa long ka jingshai sha ki Jentil, sha nga bad sha phi. Nga ma phi ruh mynta ka sngi, U Jisu u ong, phi long ka sharak jong ka pyrthei. Phi long ka jingshai, phi long ka ïing kaba la tei halor jong u lum. Kata ka dei ka rukom kren ka jong U Jisu ha kaba u wanrah na kane ka jingleh niam, ïa kaban pynsngewthuh ïa nga bad ïa phi Ba ka jinglehniam ha ka Testament kaba rim, U Blei u la buh ba kan long tang ka syrngiew, ka blueprint, ka model ha kaba ngin ïohi ba U Blei u kwah ïa ngi ha kane kaba shisha mynta kumno ngin long. Bad kine ki sharak ki thew ïa U Jisu kum u Messiah, uban long ka jingshai sha ka pyrthei, uban long ka jingshai ïa ki khun Israel, bad khamtam ïa ka jingim jong nga bad jong phi kiba long ki Jentil kiba dum. Kaba ar, nga kwah ngan pyni biang ïa kane, ba une u lyngdoh u shim ïa kane ka um na kane ka pung Siloam, bad u wan ban theh ïa ka hapoh jong kato ka khiew ka pliang kaba don hajan jong ka duwan. Phi tip kane ka mut aïu? Kane ngan ïathuh ïa phi ha ka jingsngewthuh jong nga. Ka dei ba U Blei u kren lypa hangne ba u lyngdoh u dei ban ïeng hajan jong ka duwan. Bad haba u ïeng hajan ka duwan ban duwai, namar U Blei u don ban theh ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong kine ki khiew kiba U Trai u la pynim hapoh jong ka temple, kaba kren ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ba nga bad ma phi ngi dei ban long ki khiew kiba U Trai u la pynim, u la buh ïa ngi hajan jong ka duwan, ba ngin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, bad ba U Mynsiem jong U Blei un hiar. Kane ka dei kaba ki leh ïa ka ban rakhe ïa kane ka jinglehniam jong ki tabernacle, kaba kren ïa kato ka prophecy kaba la kren lypa da u prophet Joel, ba ha kawei ka sngi U Blei un sa theh ïa U Mynsiem halor ka doh baroh, ba baroh kin ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kane, ba phin sngewthuh, wat leh kyrkieh ngan kren ïa kane ka por. Phi tip kine ki jinglehniam ki dei kiba khraw palat. Kane ka jinglehniam kaba khatduh ka dei ka jingkhawai niam kaba khraw, ka dei kaba khatduh jong ka jinglehniam jong ki Jiw. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka celebration kaba ki Jiw baroh ki ïakmen, baroh ki ïabam, baroh ki shong ha kane ka jingshai jong kine ki sharak, kaba nga ngeit kan long kaei kaei kaba khraw ïa phi ba phin sngewthuh ïa ngi ha kine ki sngi kiba khatduh. Ai ba ngin tip ba kane ka dei kaba khraw palat. Phi tip, ngan pyni ïa phi kane ka dur, ba kane ka kren shaphang U Jisu Khrist, ka kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Phin sngew lyngngoh lada ngan pule ïa phi na ka Baibl. To ngin ïa pule bad nga na ka Gospel ka jong u Ïoannis, na ka lynnong kaba 7. Sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 7. Lada phin pule na ka lynnong kaba 7, na ka dkhot kaba 37, ngan pule ter ter ïa ka. Ka ong kumne: Te ha ka sngi kaba khatduh, ka sngi kaba khraw jong ka jingkhawai niam, U Jisu u la ïeng bad u la pyrta, u da ong, lada uno uno ruh u sngewsliang, ai ba un wan ha nga bad un dih ruh. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. Hynrei ïa kane u la kren shaphang U Mynsiem, ïa uba kita kiba ngeit ha u kin sa pdiang. Namar ym pat shym la ai ïa U Mynsiem Bakhuid, naba ym pat shym la pyndonburom ïa U Jisu. Kwah phin sngap bha ïa kane. Kane ka dei ka por kaba ki Jiw, ki Pharisi, ki Sadusi ki ïawad ïa U Jisu ïa ka ban mudui ïa u bad ban pynïap ïa u. Bad ha ka jinglehniam jong ki ha kine ki sngi, haba ka Baibl ka ong, ka dkhot ba 37, te ha ka sngi kaba khatduh, ka sngi kaba khraw jong ka jingkhawai niam. Phi, haba ong ka sngi kaba khatduh, ka sngi kaba khraw jong ka jingkhawai niam, ka mut kane ka dei ka sngi kaba khatduh jong ka jingkhawai niam, kaba mut ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Hangne ki briew ki leh kmen, ki ïawan na ka temple, ki thang ïa kine ki sharak, bad hangne ki ïaleh kmen, ki ïaleh aïu, nangta de ki ïatong um, ki theh um hapoh kito ki khiew. Bad nangta u lyngdoh u theh um hapoh kito ki khiew kiba nga la kren mynne. Bad hangne ki ïa pyrkhat ba U Jisu un sa wan. Bad ainguh ïa U Blei ba U Jisu u wan ban leh ïa kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Namar u dang don ha ka por jong ka hukum, wat lada ka dei ha ki gospel. Bad haba phin pule kane, u wan ha kane ka jingkhawai niam kaba ki leh khatduh eh. Nga nud ban ong dei ha ka hynñiew sngi kaba kut eh jong kane ka jingkhawai niam kaba khraw. kaba ki Jiw hangne ki shong, kine baroh khoit ki suk ki kmen, ki dei paralok, ki suk ki man map. Bad hangne la lum lang ïa ki baroh, nga kwah phin ym klet ïa kata ka ktien. Ka ktien tabernacle ka mut ka jinglum lang ïa baroh. Ha kaba U Blei u tabernacle ïa ki, u lum lang ïa ki ha kane ka jaka ban lum ïa ki, ka dei ka kynja gathering kaba ki ïa lum lang ha kane ka jaka. Ka dei kaba u paidbah ba bun u don ha kane ka temple. Ha kane ka sngi ka jingkhawai niam kaba khatduh jong ki Jiw. Kane ka dei ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. U Jisu u wan, bad nga sngew lyngngoh. Ha ka Baibl baroh kawei phin ym lap ïa u Jisu ba u leh kumne. Dei tang hangne ba u Jisu u ïeng. Bad haba u la ïeng, u pyrta da ka sur kaba jam. Kane ka dei kaba nga phylla ba nga pule Baibl. Da phi pule ka Baibl nga kwah phin tip ba man la ka por haba u Jisu u kren um ju ïeng, u shong. Bad phin lap man la ka por ba haba u Jisu u kren um ju pyrta. Hynrei dei tang hangne ba u Jisu u ïeng. Haba u da ïeng ka mut baroh khoit ha katu ka temple ki sngap jar. Bad nga nud ban ong baroh ki Jiw ki Pharisi kim sngewthuh. Bad haba ki ïohi ba u ïeng ki nang pyrkhat ba un leh ïa ka kam ba em. Hynrei u Jisu ha kane ka por haba u ïeng, pyrta da ka sur kaba jam, u ong ïa kine ki ktien: Lada uno uno ruh u sngew sliang, ai ba un wan ha nga bad un dih ruh. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. U la kren ïa kane na ka bynta ba kin sa pdiang, un sa phah ïa u Mynsiem Bakhuid sha kane ka pyrthei. Naba ym pat shym la ai ïa u Mynsiem Bakhuid ha kane ka por hano hano ruh. Phi, kane ka dei kaba phylla kaba nga kwah ngan kren ïa phi. Kane ka dei kaba maïan kaba nga kwah ngan ïathuh ïa phi. Ba u Jisu haba u wan hangne, u wan, ngan ïathuh ïa phi, u kren ïa kane, kren ïa kane namar u kwah ïa ka ban fulfill, ban pyndep ïa kane kaba nga hikai ma nga mynta ka sngi. Ba ha kane ka jingleh niam ki ïatheh um hapoh kitu ki khiew. Bad haba ki ïatheh, u ong, u kren ïa kane, u ong, jar kat uba sliang. Ym dei phin ïa dih ïa kitu ki um kiba phi leh niam. Katu ka um kaba phi dih kam lah pynjah sliang ïa phi. Hynrei u Jisu u ong, lada uno uno ruh u sliang, ai un wan sha nga bad un dih ruh. Jar uba ngeit ha nga, kumba la ong ki jingthoh ba im, kumba la ong ki jingthoh, ki um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. Kata ka dei kaba phylla, kata ka dei kaba khraw, ba u Jisu u wan hangne ban pyni da lade, u shlur haduh katta, u ïalap ïa lade ha kane ka por. U kren ba dei tang ma u uba dei u tyllong jong ka jingjah ïa ka jingsliang baroh. Bad u kren shaphang u Mynsiem Bakhuid ïa uba un sa phah sha kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba phi dei phin sngewthuh ba kane ka jingkhawai niam kaba kut, kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep, ka dei kaba khraw palat ha ki Jiw. Ba nga nud ban ong u Jisu u burom ïa kane bad u wan ban kren ïa ki shaphang u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phim tip, lada phin pule na ka Baibl, phin lap na kane ka ktien ka jong U Blei, ba u Jisu haba u leh ïa kiei kiei, u leh ïa ka ban pyndep ïa kaei kaba U Blei U Kpa u buh ïa u. U da ong shai, kaei kaba U Kpa u ong ïa kata nga ong. Kaei kaba U Kpa u leh ïa kata nga leh. Lada phi la ïohi ïa nga, phi la ïohi U Kpa. Kata ka dei ka jingong ka jong u Jisu. Namar u wan ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka Testament kaba rim. Sngewburom ïa U Trai jong ngi. Sngewnguh palat ïa u Jisu Khrist. Namar ha kane ka sngi u wan ïeng ha kane ka temple, ha kane ka jingkhawai niam kaba khraw, ha ka jingkhawai niam ha ka sngi kaba khatduh, kaba mut haba kut jong kane ka jingleh niam. Nga kwah ba phin ym kyrkieh pyrkhat bha ïa kata. Lada don na pdeng jong phi hangne, phi khlem pat pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, phi khlem pat don ïa kane ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi, kynmaw kane kaba nga hikai ïa phi, kam dei tang ka jingleh niam. Kane kam dei satia kaba nga kren tang ïa kaba ngin shu kynmaw, ïa kaba ngin shu tip, bad ba ngin shu sngewthuh. Kane ka dei kaba ngi donkam ban da long practical, ngi donkam ban da pyntreikam, ngi donkam ban da pdiang ha ka jingim ka jong ngi. Ba dei na kata ka daw katba nga dang ïeng nangne ban kren sha phi, nga kwah ngan pyni ïa phi ba U Blei u thrang katta katta ïa phi ba phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Hangne ruh ngan shu pyni ïa phi, u ong, jar kat kiba sliang. Na kata ka daw ngan ktah khyndiat ïa kane ka subject. Ba lada phi kwah ban ïoh ei ei na U Blei, khamtam ïa U Mynsiem Bakhuid, phin ym ïoh tang ba phi shu sngewthuh. Phin ym ïoh tang ba nga shu kren ma nga kumne. Phin ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid dei ba phi don ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ïa u. Lada phi sngewthuh phi shong mynta phi tyrkhong. Phi sngewthuh phi shong mynta phi don ha ka jaka kaba phi ïakynduh tang kaba tyrkhong suda ka jingim. Ngi khlem ïoh jingïaseng, ngi tyrkhong. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym ïaid lait na kane ka jingshisha. Ba lada ngi sliang, lada ngi thrang, lada ngi wad ïa U Blei, ba lada ngi pdiang ïa kane ka jingshisha, phin ïohi ki wah um ba im kin ïa mih noh na ka dohnud jong phi. Bad ïa U Mynsiem Bakhuid uba U Blei u la kular un wan ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ka jingkordor jong kane ka jingleh niam jong ki ïing trep kaba ki khun Israel ki leh. Bad U Jisu u wan ha kane ka sngi jong ka jingleh niam ïa kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Phim tip, nga la ong ïa phi mynne, ba haba ki leh niam hangne ki leh kumno, ki thang ruh ïa ki sharak. Ki thang ruh ïa ki jingshai. Bad ynda U Jisu u kren ïa kane ha kane ka jingkhawai niam kaba khatduh, phi tip u kren sa kaei? Da phi pule tang lashai ka sngi, u kren pat ha ka lynnong kaba 8 jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 12, u kren ïa kane kajuh. U ong kumno, u ong, ynda kumta U Jisu u la ïathuh khana pat ïa ki, u da ong, nga long u jingshai jong ka pyrthei. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ïaid ha ka jingshai jong ka jingim. Kane ka dei kaba U Jisu u wan ban kren. Tang lashai ka sngi, kane ka dei tang next day. Katba kito ki sharak ki dang meh, katba kito ki torch ki dang thaba, U Jisu u ïeng biang bad u kren, u ong, nga uba long ka jingshai jong ka pyrthei. Nga uba long ka jingshai jong ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw U Jisu u sngewthuh haba u kren ïa kiei kiei. Um kren ha ka jaka ka por kaba ym dei. U kren katkum ki season kiba dei. Bad dei na kata ka daw lada phi bud ïa kane ka jinghikai niam, phin sngewthuh ruh ïa ka rukom ïaid jong U Jisu Khrist. Kaei kaba u leh, shano u leit, u leh aïu, u pyndep kumno, kaei kaba u leh ha ka jingim, phin sngewthuh ba u pynwan ïa kane baroh khoit ban pynbeit lane ïa ka ban pynskhem ïa kaei kaba la leh ha kine ki hynñiew tylli ki jingkhawai niam jong ki khun Israel. Na kata ka daw nga ïeng nangne nga kwah ngan kren ïa phi ba phi dei phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ba haba nga bad ma phi ngi wan sha U Trai, ngi la mih noh na ka Egypt jong ka jinglong mraw. Bad haba ngi la ïaid ha kane ka khyndew kum ki pilgrim, kum ki khun Israel, nga kwah ba phin ym klet ba U Blei u kwah ïa ngi teng teng ba ngin ïalum lang ïa kaba ngin kynmaw ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ba ngi dei ban tip ïa kane ka jingshisha ba ngi dei ban don kine ki sharak ha ka jingim. Ba ma nga bad ma phi ngi dei ban long ka jingshai namar ngi la pdiang ïa U Jisu uba long ka jingshai sha ka pyrthei. Ba ma nga bad ma phi ngi dei ban don ïa ka jingsliang bad ka jingthrang, ba ngi dei ban ïoh mad ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar da ka bor ka jong ngi hi ngin ym lah ngin long ka jingshai. Khlem kane ka umphniang, khlem ka jingshai ka jong U Trai, phin ym lah ïa ka ban ïaid ban long ka jingshai sha kane ka pyrthei. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynlong ïa phi hangne ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ngan kren ïa kane ka ktien, ngan pyni ïa phi shuh shuh ïa ka jingmut kaba kynja mynsiem. Kane ka dei kaba kham khraw palat. Phi tip kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep ka dei kaba kren khatduh eh ha ki jingleh niam jong ki Israel. Balei nga ong shi ong ïa kata ka ktien? Namar nga kwah ngan pyni ïa phi ïa ka jingbuh beit ka jong U Blei, ïa ka jingpynlong ka jong u ha ka Testament kaba thymmai. Phi, kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep, kaba ki khot ïa ka ka gathering lane kata ka ingathering, kata ka tabernacle, kata ka jinglum lang ka jong U Blei. Phi tip kane ka dei kaba kren ba U Blei, U Jisu ha kawei ka por un wan sha kane ka pyrthei. Kane ka kren shaphang ka jingwan ka jong U Jisu, ynda un wan, un leh aïu? Un lum lang ïa ki briew. Sngap ha, un synshar ha kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan pule ïa phi na ka Baibl, ba phin sngewthuh ba U Blei u thoh shibun ha ki prophecy, ha ki jingïathuh ka jong u lypa shuwa ka jingwan ka jong U Jisu. Bad u la dep kren ïa kine kiei kiei. To ngin ïa pule khyndiat ïa kane na ka kitab Maika, ngan shu pule ka lynnong kaba 4, ba U Trai u ong ïa kine ki ktien, hynrei ha ki sngi kiba khatduh kan long ba ïa u lum ka ïing U Trai yn pynskhem halor ka khlieh ki lum. Bad yn pynkyntiew ïa ka ha khlieh ki lum rit, bad ki paidbah kin ïatuid noh ha u. Bad bun ki jaitbynriew kin ïaleit, bad kin ïa ong, ale to ngin ïaleit kiew sha u lum U Trai, bad ha ka ïing jong U Blei u Jakob, te un hikai ïa ngi ki lad jong u, bad ngin ïa ïaid ïa ki lynti jong u. Naba na ka Seion kan mih ka hukum bad ka ktien U Trai na Jerusalem. Bad un bishar hapdeng bun ki kynja bynriew, bad un sneng ïa ki kynja bynriew kiba khlaiñ bad ïa kiba ha jngai. Te kin shoh ïa ki waitlam jong ki bad i long kti phar, bad ïa ki sum jong ki ban long ki wait khmut. Ka jaitbynriew kan ym rah ïa ka waitlam pyrshah ïa ka jaitbynriew, lymne kin ym ïahikai ïaleh thma shuh. Hynrei kin ïashong uwei uwei baroh ha la u dieng waiñ bad hapoh la u dieng dymbur. Te ym don uban pynsheptieng ïa ki, naba ka shyntur U Trai ki paid ka la kren ïa kata. Naba ki jaitbynriew baroh kin ïaid ha ka kyrteng la u jong u jong U Blei. Ngi te ngin ïaid ha ka kyrteng U Trai, U Blei jong ngi, junom la junom. Kane phi ka kren shaphang kata kaba U Blei u la kren lypa ba ha kane ka Feast of Tabernacle, ka kren shaphang kata ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, ïa kaba un wan sha kane ka pyrthei. Nga kwah phin sngap bha ïa kata. Ba U Jisu ynda wan un lum lang, ka dei ka jingkular ka jong U Blei, un lum lang ïa ki briew ki khun Israel sa shisien ban synshar ha kane ka pyrthei. Bad ngan buh ïa kane ka ktien, un pynkut wat ïa ki thma, un pynkut wat ïa ka tribulation period, un pynkut ïa kane ka jingjynjar ba. Bad haba un pynkut ïa ka jingjynjar ba, kan sdang, nga kwah phin sngap bha ïa kane, kan sdang ka jingsynshar jong ka jingsuk ka jong U Trai. Na kata ka daw nga nud ba ngan ong ba lada phi observe, lada phi peit bha ïa kine ki jingkhawai niam jong ki Jiw, U Blei u da buh ïa ki ha ka rukom kaba ha la ka aïom aïom. Ter ter U Blei u khlem pynkulmar ïa ki, u khlem pynkyllum lang ïa ki, hynrei u buh ïa ki ter ter. Namar kane ka jingkhawai niam ka dei kaba kut. Bad phi ïohi katkum ka jinghikai jong ngi ba kan wan ka rapture. Bad kane ka rapture ka kren ïa kato ka jingkhawai niam jong ki turoi. Bad la dep ka jingkhawai niam jong ki turoi, ka wan ka jingkhawai niam jong ka jingpynïasuk, kaba kren ïa ka jingwan arsien ka jong U Jisu. Bad ynda wan arsien U Jisu, tang khyndiat sngi kin celebrate ïa kane ka jingkhawai niam kaba kut jong ki ïing trep, kaba kren ba U Blei un lum lang. Kumba u lum lang ki khun Israel ïa kaba kin rung ïa kito ki ïing trep bad ba kin ïa khawai niam, U Jisu un lum lang ïa ki jaitbynriew baroh. Bad phi ïa kane ka kitab Maika, ngam don por ngan kren lut ïa ka, hynrei kane ka kitab Maika ka kren ïa kata ka jingshisha. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ba phin dup sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Nga sngewtynnat palat ïa kane ba ngan kren. Phi tip kane ka kren ïa kaei? Ka kren ïa ka jingshakri Blei kaba shisha. Ka kren ïa ka jingmane Blei kaba shisha. Ka kren ruh ïa kata ka jingleh niam. Phim tip kane ka jingleh niam jong ki Israel, ngan shu kren khyndiat ïa kane shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka jingkren. Phim tip U Blei u kren ïa ka Testament kaba rim. Lada phin pule ïa kane na ka kitab Sekharia ka lynnong kaba 14, u kren ïa ki khlam, u kren ïa ki jingjia, u kren ïa kito ki jingsniew kiba U Blei u phah ïa kito ki khlam ïa kaban bam duh ïa ki briew bad ïa ki mrad baroh. Hynrei ha ka lynnong kaba 14, phi pule na ka dkhot kaba 16. Phi pule na ka dkhot kaba 16, ka kren ïa kine ki ktien. Bad uwei pa uwei baroh ïa uba la pynsah na kita ki jaitbynriew baroh kiba la wan ïaleh ïa ka Jerusalem, un leit kiew shisien shisnem ban mane ïa u Syiem U Trai ki paid, bad ban rakhe ïa ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Kane ka dei kaba U Blei u ai kum ka prophecy, ba U Blei u kwah ïa kane ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ym dei ba ngin leit ïathaw ïing trep biang mynta. Ym dei satia ba ngin ïaleit ïa kaban pynïeng pat ïa kita ki dieng tlai. Namar U Blei u kwah ïa kaban pynshai hangne. U ong, kino kino ki kur na ka khyndew baroh kiban ym leit sha Jerusalem ban mane ïa u Syiem U Trai ki paid, halor kita kan ym long slap shuh. Bad lada ka kur ka ri Egypt kam leit kiew, kam wan, hato ka jingïap khlam kan ym long halor jong ki? Da kaba U Trai Un shoh ïa kita ki jaitbynriew ki bym leit kiew ban rakhe ïa ka jingkhawai niam ki ïing trep. Kane kan long ka jingpynshitom ïa ki Egypt, bad kan long ka jingpynshitom ïa ki jaitbynriew baroh ki bym leit kiew ban rakhe ïa ka jingkhawai niam jong ki ïing trep. Phi pule bha ha kane, phi tip ka thew ïa kawei ka jingshakri. Ba kata ka thew ïa ka jingmane kaba shisha ïa U Blei. Khatduh eh ngan pyni ïa kane. Ba haba U Blei u ai hukum, u ong, ngan pynkut ïa ka khlam, bad kita kiba sah na kita kiba lait im na kata ka jingjynjar kin hap ban leit kiew shisnem shisnem ïa ka ban pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka jingkhawai niam ki ïing trep. Bad u da kren ka ktien kaba eh, u ong, kino kino ki bym treh ban rakhe ïa kine. Nga sngew lyngngoh u ong kine ki ktien, kan ym long slap shuh. Ha kiwei ki kyntien, kan ym don shuh ka jingseisoh, kan ym don shuh ka jing, kan ym kut shuh kato ka jingrang tyrkhong. Kin ïakynduh ïa ka jingtyrkhong. Hynrei ha kita ki kur kiba leit kiew ïa ka ban rakhe ïa kane ka niam jong ki ïing trep, u slap un hiar. Na kata ka daw nga kren hangne ïa U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw nga kren ba ngan ong ïa phi ba ha kine ki sngi, kine ki sngi ïa kaba ngin celebrate biang ïa kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep, to ngin leh ïa kane da kaba ngin long ka jingshai ka jong U Trai sha ka pyrthei, da kaba ngin pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ym dei tang kata, to ngin mane ïa U Trai da kaba ngin da mane ïa u ha ka mynsiem kaba shisha. To ngin da sei ïa ki tiar, ïa ki jingput, ki jingtem ïa ka ban mane ïa U Trai, namar lada ngim mane, ong ka Baibl, kan ym long slap shuh. Na kata ka daw nga kwah ba ngin ïaid ïa ka ban mane ïa U Trai da ka jingmane kaba shisha. Namar kane kaba kren shaphang kane ka jingleh niam jong ka jingkhawai baroh hynñiew tylli, khamtam kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep, ka kren shaphang kata kaba syrngiew ïa kaba U Blei un sa leh ïa ngi ha kine ki sngi. Bad kane kan sa jia, kane phin sa ïohi une u slap un hiar ïa kaba nga la kren. Phin ïohi une u slap un hiar sha kane ka pyrthei. Ngin ngeit beit ba U Blei un lum lang ïa ki briew baroh, un pynkut lut ïa ki jingjynjar baroh, un ñiad ïa uto u mrad khlaw, un thep ïa u sha ka liewlong kaba khlem trai. Bad kan wan ka jingsynshar jong ka jingsuk kaba ryngkat bad ki riewkhuid, un synshar ha kane ka pyrthei. Bad kan wan ka jingsynshar jong ka jingsuk kaba 1000 snem ha kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw, kane ka dei kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi, ba ngin kynmaw ïa kane ka jingkhawai niam jong ki ïing trep kum ka jingkynmaw, ha kaba ngi kynmaw kumno ba U Blei u la leh ïa ki khun Israel. Bad mynta U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin leh ïa ka ha ka jingshisha, ha kaba kynja mynsiem. To ngin thang ïa kine ki sharak kaba long, to ngin pynmeh ïa ka gospel ka jong U Trai na ka jingim jong ngi. Ngin kren, ngin hikai, ngin ïalap, ngin ïathuh ïa ki briew. Bad to ngin ïaid ryngkat bad ka jingdap ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad to ngin ïa mane ïa une U Trai. To ngin pynlong ïa ka jingmane kaba shisha. Namar kan don ka jingrang, kan don ka jingtheh slap, bad kan don ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei. Bad ka khlam bad ka jingjynjar kan ym ïoh rung sha ka jaitbynriew ka jong ngi haba ngi nang ban mane shisha ïa U Trai. Ngeit kane ka jinghikai ka long ka jingkyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por. Ngeit kane ka jinghikai ka long ka jingmyntoi ïa phi. Nga la hikai ïa baroh khoit kine ki hynñiew tylli ki jingkhawai niam. Bad phi sngewthuh, ngan shu repeat biang sa shisien shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka jinghikai. Bad lashai ngan hikai khyndiat ïa ka jingthmu jong ka kaba kham kyrpang. Ngan pyni biang ïa phi, nga la kren shaphang ka jingkhawai niam jong ka jinglait kaba thew lane kaba long ka dur jong ka jingïap jong U Jisu. Nga la kren shaphang ka jingkhawai niam jong u kpu ba khlem thiat kaba kren shaphang ka jingtep noh ïa U Jisu Khrist. Nga la kren ïa kine ki soh nyngkong, ïa ka jingkhawai niam jong ki soh nyngkong. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka thew ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist. Nga la kren ïa ka jingkhawai niam jong ki taïew lane ka Pentekost kaba dap 50 sngi. Kren shaphang ka jinghiar noh ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ka jingpynkha ïa ka balang. Bad nga la kren ruh ïa ka feast lane ka jingkhawai niam jong ki trumpets lane ki turoi, kaba kren shaphang ka jingrong noh ka jong U Trai. Kane kam pat jia, kane kan sa jia nangne shakhmat. Kaba bud nangta ka dei ka jingkhawai niam jong ka jingpynïasuk lane kata ka Day of Atonement. Kata ka dei kaba kren shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Bad khatduh eh nga la kren mynta ka sngi shaphang ka jingkhawai niam jong ka tabernacle lane ka jingkhawai niam jong ka ïing trep, kaba kren shaphang kata ka jingsynshar jong ka jingsuk ka jong U Trai. Ha kata ka 1000 snem jong ka jingsuk, ha kaba un lum lang bad un pynkut noh ïa ki jingleh thma, un pynpra ïa ki atiar thma baroh, bad un pynduh noh ïa ki jingleh thma baroh, bad kan wan ka jingsuk, bad un beh noh ïa uto u mrad khlaw, un khum ïa u 1000 snem, bad un ïasynshar lem bad ki riewkhuid ha kane ka pyrthei 1000 snem. Khublei shibun ba phi sngap ïa kane ka jinghikai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa nga, ka la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi. Ngan duwai ïa kane ka por bad ngan pynkut da kane ka jinghikai lashai ka sngi, ha kaba ngan kren shaphang ïa kane ka jingkhawai niam. Nga kwah ngan kren lashai ka sngi pat ha kawei pat ka rukom kum ka jingpynkut ïa kane ka jinghikai baroh shi taïew. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai ha kane ka por. Ko Trai, nga ïeng nangne, A Blei, ryngkat bad kine ki briew kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me. Ai ko Pa ba ngin lah ïa ka ban pyndep lut, ba ngin ïohi lut, ko Trai, ba kine ki jingkhawai niam kin treikam ha ka jingim ka jong ngi. Trai, nga da duwai, A Blei, ba ngin da mad ïa me kum uta u langbrot uba la ïap noh, siewspah ïa ka pop ka jong ngi. Ai nguh ïa me, ngi la mad ïa kata. Don na pdeng jong ki, ko Pa Blei, kiba mad, bad A Blei ba ïeit, ngi da ngeit, ko Trai, ngin sdang ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi bad me, haduh ba ngin da poi sha kata ka jingrong noh, haduh ba ngin da peit, ba ngin da ïohi, ko Trai, ba me wan ha ka sien kaba ar ryngkat bad ngi ïa ka ban ïasynshar ha kane ka pyrthei. Trai, nga da duwai, A Blei, men da kyrkhu noh ïa kane ka jinghikai, men da pynroi ïa ka ha ka ïing ka sem, ha ka jingim jong ki briew, ba kan da long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki briew baroh. A Blei, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kwah phin ïai sngap bad ïai pynleit jingmut. Khublei shibun.